khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka dorbar synrai jong ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla Meghalaya kan sa long ha ka 9 tarik u Nailur 2022. Ïa kane la pyntip da u Commissioner and Secretary jong ka Meghalaya Legislative Assembly Secretariat, u Dr. Andrew Simon, ha ka sngi Balang ka 17 tarik u Nailar 2022. Kane kan dei ruh ka sien shong dorbar kaba khatduh eh jong ka samoi na ka bynta u snem 2018 haduh u snem 2023, shuwa ba ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla kan sa jied da ki nongmihkhmat kiba thymmai ha ki 60 tylli ki constituency na ka bynta ka samoi jong u snem 2023 haduh u snem 2028. Katkum kane ka almanak jong ka Meghalaya Legislative Assembly Secretariat, kane ka dorbar synrai kaba tang hynriew sngi kan sa kut ha ka 16 tarik u Nailur 2022.